khubor ka Batesi TV. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Man u snem da ki lak bun kiba kwah ban pyndep ïa ka MBBS, hynrei khyndiat eh kiba pass. Ka admission ka la plie ha Emmanuel Coaching Academy. Lada phi join mynta, phin ïoh eh ïa ki kot bad ki e-materials, kin don ruh ki mock test ban pynkhreh ïa phi na ka bynta ka NEET. Ka Khasi Department jong ka Synod College, Shillong, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Internal Quality Assurance Cell jong ka college, ha ka 19 tarik u Jylliew 2026 ka la rakhe ïa ka sngi jong u Thomas Jones ïa uba la tip kum u kpa ki dak thoh Khasi. Ha ka jingrakhe ïa kane ka sngi la ïashim bynta lang da u Reverend Dr. A.I. Kharshiing ba la long kum u kongsan, ka Principal jong ka college ka Dr. G. Lyngdoh, u Reverend E.R. Kharkrang, ka Dr. W. Kharmawphlang, ki nonghikai bad ki samla pule jong ka college. Ha kane ka sngi ka college ka la ai khusnam ruh sha ki samla kiba jop ha ka jingïakop thoh poetry shaphang ka jingim jong u Thomas Jones. Nga dap da ka jingsngew kaba khraw ïa U Blei ba ïoh lad ha kane ka por ban lait ïa kane ka jingrwai kaba la rwai da i Gayatri Lang Warjri halor jong Thomas Jones. Te lyngba jong kane ka jingrwai kaba i Gayatri Lang Warjri i la shna, ki don ki symbol pyrkhat kiba pynkynmaw ïa ngi bad kiba pynim pat ïa kaba ngi ngin ïohi bad ngin tip shai ba haduh katno une u rangbah u la leh na ka bynta ka jaitbynriew Khasi. Te mai kata lyngba jong kane ka por kaba mynta, nga pynpaw ruh ka jingsngew kaba khraw na ka bynta i Gayatri Lang Warjri kum u nongrwai uba la thaw bad shna ïa kane ka jingrwai ban rwai ïa ka. Te U Blei un nang kyrkhu ïa phi bad un nang kyrshan bor ïa phi ha ki por baroh kaba phi nang lah ïa ka ban ïehnoh synñiang lyngba jong ki sap rwai ka jong phi na ka bynta ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Te kane ka por kaba mynta ngan kyrpad ba ngi ngin sngewbha ban ïeng, kaba ngan lait ïa kane ka jingrwai ïa kane ka por. Ïa kane ka por, ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei Mynsiem Bakhuid, te nga pyllait paidbah ïa kane ka jingrwai ïa u Thomas Jones ïa kaba la rwai da i Gayatri Lang Warjri. Dusla kalu hari Sohra. Saheb la pdiang sngewbha. Jai ba na ngi na la mulu u boi hari Bado. La sharak rit u sei ban pynthawa jingshai ba phylla. U sdang hikai ari kedi ki skul u sdang ban plie. U Reverend Thomas Jones u dei u riewshlur na ri Wales uba la wan ban lur ïa ka snam ba jwat ha pdeng ki Khasi. Ïa ka jingshlur jong u ka paw haba u Andrew Khaid khlem da shongthait ban pynïoh pat ha ki Khasi ïa ka hok ban im pura kum ka jaitbynriew. Ïa kane ka la pynkhih im thymmai ïa ka jaitbynriew Khasi na ka jingsah ïing sha ka jaitbynriew kaba shai pyrthei. Na ka jingshah ïoh im sha ka jaitbynriew kaba ithuh ïa la ki khia. Na ka jingshah peit pop sha ka jaitbynriew kaba ïaryngkat kyrdan bad kiwei pat. Bad na ka jingshah khñiot beiñ sha ka jaitbynriew kaba ïeng ha la ki jong ki kjat. U la long u nongsaiñdur thymmai ïa ka jaitbynriew Khasi lyngba u synñiang u bynhei ïa uba u la noh khlem jingmynnoh khamtam ha ka thok ka pule. Phi ka jingwan poi jong u Reverend Thomas Stone lem bad ka lok jong u ha ka 22 tarik u Jylliew jong ka snem 1841 ka la long ka step byrngad ba ai jingkyrmen ïa ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Ha ka jingtrei kaba tang shipor u la sei lut ïa ka jaitbynriew Khasi na ka tharai jong ka jingsahbieit sahthem sha ka jaitbynriew kaba lah ban ïatyrshuh tyrpei bad kiwei pat ki jaitbynriew ka pyrthei. Shker u sih ïa u mawkrung ba skhem ïa uba ka jaitbynriew Khasi kan ym klet lang ïa u. Ka jingduriat ba mihmak thok jong u ka pynriewspah ïa ka ktien thok ka ktien pule hapdeng ki Khasi. Ka jingai kyllut bad ka jingkitkhlieh jong u ka pynkyntiew ïa ka rukom im ki Khasi ha ki dorbar. Ka jingshnur da shynrang mynsiem jong u ka pynlong rangbah ïa ka jaitbynriew ha ka kamai ka kajih. Ka jingïaishah da pynleit jingmut jong u ka pynpro ïa ki Khasi ha ka trei ka ktah. Ka jingai kyllut da mihmak thok jong u ka kylli ïa ka jaitbynriew na ka luhu ka jinglong byrngem. Namar kata ka jingïaishah jong u wat hapdeng ka jingshah thong ha la ki para kur ki para leh ka pynlait war ïa ka jaitbynriew na ka sahdum ka sahdum. Bok noh synñiang u Reverend Thomas Stone ïa ka jaitbynriew ïa kaba ngin ïa peit hangne tang ha kaba ïadei bad ka trei ka ktah. Phi ïa ba u Reverend Thomas Stone u la poi sha kane ka jaka ka jong u, u shem ba ki Khasi ki don ki sap ki pong kiba pher ha ka trei ha ka ktah ka jong u. Ba haba wan ïohi pat ba kata ka jingtrei ka jingktah jong ki ka long kaba i samsa, wat la ki don ka sap kaba ki kyntrei. Kumta u kut jingmut ban pynkylla dur ïa ka rukom trei ka jong ki lyngba ki jingïanoh synñiang ka jong u. Bad kan wanrah ïa ka jingpynlong kaba khraw ïa ka lashai ka lashisngi hapdeng jong ki Khasi. Te kumta u la wanrah bad u ïa ka kura, namar u khun jong u mistri uba ïarap u kpa ka treikam mistri. Bad u wanrah ïa kata u pyni ïa ka kura kumno ba kin pyndonkam. Ki Khasi ka por ba u la sei ka kura ban pat ïa ki dieng, ki la kren ïa u hato lah mo ban pynkut dei ngi kura ïa u. Bad haba la lah ïa ka ban pat ïa ki dieng mo da kata ka kura ki la risa pleng wanrah ïa ka tiar kaba bha na kaba. Kaba ar pat ka long kaba u la ïarap ïa ki Khasi ba kin nang kumno ban stah maw lane ban shniah maw. Ba ïa ki Khasi ki don ka sap ha kaba trei maw, ngi lah ban long ïohi na ki nongmuna kiba la paw kumba paw mynta, ngi ïohi ka maw bynrap, ngi ïohi ki kor shongkha. Mo? Ngi ïohi ïa kiwei pat ki jingtrei maw kaba ki Khasi ki trei. Ba ki por hyndai hyndai. Ba ka jingtrei jong ki ba ïa ki trei ki maw kim da jylla. Peit u maw bynrap, u maw bynrap um jylla. Namar la shu tih ïa u maw, pynïaid kum tum da shniah rukom kaba dei, ym da pynjylla, pynjylla ïa ki. Te dei na kata ka daw ïohi ba ka dei ka kam kaba biang bha ba ka dei ka sap. Hynrei ban tei kynroh ruh kam da itynnad bha, ki briew ka por khamtam ki phareng ki wanrah ïa ki khar sibat ba ki mut ban tei ïing, ban leh, ban trei kynroh bad kumta ter ter. Namar ka rukom trei ki jong ngi ki Khasi ka long ba ngim lah ban shniah ha ka dur ka jingïaid. Ba kam long ka dei ka. Te kumta u hikai ïa ki ïa kaba kin shniah lane ban sah noh. Ha ka rukom ka dei ka. Te na kane ka daw ki paralok ki dei ki ïohi ba ha ka jingtrei ka jong u Thomas Stone kaba u hikai ïa ki, ka pynlong ïa ki Khasi ba kin pynah bha ha kaba shniah maw. Ngi mynta ngam tip katno ngut na pdeng jong ngi kiba dang ïadon maw jingshoh ha ïing, maw khleh jingshoh, bun ngi pyndonkam da ka grinder. Dei? Te tang katto katne ki ïing kiba kham mynshuwa ki dang don ïa maw khleh jingshoh. Tu ki jingtrei, Khasi ki trei. Peit ïa ki tyndur ba shet jingma. Ïa ka rukom pynman jong ki ba hangta don tang u maw shabi. Kaba lada phi kbong ïa utu u maw nangno nangno ka tyndur kan kwah lait u maw shabi. Peit ïa ka jingtrei ïa kitu ki jingkieng khilang. Katno ngut na pdeng jong ngi ïa ka jingkieng khilang. Lada phi leit nangne sha Sohra. Sa peit hangtai shuwa ban peit ha ki rymkhla. Ka don ka jingkieng khilang, mynta ka ïa ka ri shu nangta, ka la ïa kawei. Sa peit ka don ka jingkieng khilang, phi ïohi ba kumno ki itynnad bha. Nangta shuh shuh phi ïohi mynta ngam tip katno ngut na pdeng jong ngi kiba ïohi ïa u khlong u maw. Nga don ïing, nga thong la. Ba ym donkam shuh maw jingshoh, da phi don u khlong u, phin tylliat kumta, phin tylliat, phin dung ko na u weh kumba tylliat u maw. Ba u bang la. Te kine balei namar ka jingpynah ka jong ki Khasi ïa u Thomas Stone u la hikai. Lada phi leit phi ki thaiñ Nailankot mynta, ngi ïohi ba ki maw ba heh ba heh, ki mawlong. Mynta ki shniah maw lada phi ong, ngi donkam u shiput saw rong ki pynleh. Lada phi ong donkam ba shiteng phut ki pynleh. Phi ki maw pynlong, lada ki maw ki ba heh. Hynrei ki shniah ïa ki maw, bad ki pynïoh ïa ki maw pynlong, kiba jingim bad kiba itynnad. Ka mut kaba ngi lah ban bam, kaba ngi lah ban pyndonkam ha kaba pynshai ïing, kaba ngi lah ban pyndonkam ruh ha kaba pyndonkam ba khleh sorki. Te ha kane ka por bym pat don ruh ngi lah ban kynmaw ka shim kaba ngi khleh ban pyntlong pynkylla ïa ka pynba sorki. Ngi dang ïakynduh mynshuwa kiba ngi ïeng hangtai ba ki, haba ki shai kane ka biar ïing ba ki ker pynlong. Kumba dei ki sien kiba rit, ki sien kiba rit ki thong na ka ki thaiñ ïa ki bad haba ki tah, haba ki tah da kane ka shun kaba la khleh nang ruh shyiap ban long sorki. Bad ki ïing sah. Kam long shuh kumba mynta. Ïing ki jong ngi mynta kumba ngi la leh ki jong la teng teng, ka long ngi ïing ki sem jong ngi shong teng teng ba kan jah kumba mynta. Te u Thomas Stone u ong kane ka shun kum phi ïoh pyndonkam ïa ka ha kaba phi pyntlong pynkylla sorki ïa ka ban shna jingshna ban tei kynroh pyndonkam da kata. Ïing kaba kham shuwa, kaba kham dang, da kine ki khiew. Lada phi leit ki kynroh da ki shna, ka mut phin lap ba ki kynroh ki skhem ba, hato mynta ki dang kynroh ki hyndai, ki dang skhem ba, lada phi pynpra ïa ki, ka dei tang da ka shun kaba ki khleh ïa mo sha ban pynkylla ïa ki kum ka sor. Bad ha kajuh ka por u ong, shalan ïa ki sha Sylhet. Bad ha kajuh ka por u ong shalan sha Sylhet. Bad u hikai ïa ki kaba shalan ïa kine ki ba u ong wat nym leit lyngba jong kine ki dalal, u ong mynta ha kajuh ka por ki don ki dalal. Ki dalal ha kajuh ka por ki dei hi na ki phareng kiba trei kum ki dalal ban shim ïa ki mar na ki Khasi ban leit ban shalan sha. Sha ki sha Sylhet. Shim ha ka dong kata. Bad ki shalan sha ki ka dong kata. Kumba long ma ngi mynta, ki nongrep ka jong ngi, wan ki dalal, wan thied u jur u jat, lak per jong ngi, ha ka dong kata. Tang ïa ka dong kata. Ïa uto u jur ba tang 10 por lada phi dei kylli u jur jong phi, lada phi dei 20 tyngka, sa 10 por, leit kylli ki dong 80 tyngka. U jur jong phi. Te ka dei kata kaba u ïohi u Thomas Stone ha kato ka por. U hikai ki ba kin ym shaniah ha kiwei pat, hynrei da lade hi ba kin leh ïa ka kam. Na kaba saw ka long kaba u ïarap ban hikai ki Khasi ha kato ka por, ka long ba ki Khasi ki im jakpoh da ka saiñdaw. Te nga la pyrshang ban wad jingtip namar ha kaba ka jingsdang jong ka jingtrei ka jong nga la ban leit sha thaiñ Sohra. Nga kylli ki don par nar ne em sha Sohra, ki ong don. Bad kaba la kylli ba la sngewthuh ba ki saiñdaw ka por ki pyndonkam Uttarakhand, ngam tip ngi ong Phannar ba eh bha. Bad ki ong ba ki saiñdaw ka por Khasi ka por. Lada phi leh kam eh jan jan phi leh ka don ka shnong kaba la jah ka Rangjarte. Bad ki don ki shnong kaba don hangto. Ba la buh nong na. Bad kito ki khyrdem bad ki saiñdaw lyngba jong ki jong ka Uttarakhand. Bad ki shoh nar. Bad ka jingkyrpad leh ka jong ki pat ka long ba ki shoh ïa uto u nar kim da pynsaw bha kein. Tang namar ba kloi ba shoh nar shoh kumto. Te une u nar ba um pat da kloi ba lada phi shoh um wan sha kaba phi mut ban leh kumta. Te u Thomas Jones ïa kata u ïohi ba kloi ma kine ki briew ki nang ba. Thomas Jones u la trei ka kam ba u pa ko u nongsaiñdaw u nongshoh nar. Te u tip bha ïa u rukom. Te u kai ki ong peit jingïa bai shoh nar ngi dei ban don ka shlem. Te ba shoh nar ki Khasi ki sha long la kan shoh hangtai lane hangto. Kim da don ka jaka kaba biang. Te ki shu thang beit kumto. Mo? Shu thang kumto shoh la ka shoh ha ki maw ne kiba eh kumta ter ter ban pynleit lane ban pynnep ïa ki nar. Te u Thomas Jones u ong dei ban don ka shlem. Bad ha kata ka shlem ne kai ki ba ki la shna ruh ïa kata kaba ki ong ka kynmaw. Ka kynmaw kata ka pyrsad te. Lada phi leit phi ki thaiñ Mylliem, Mawjrong, Nongkynrih, mynta ki dang don ki nongshong nar. Shong nar, ba leit phi kito ki kynmaw. Ka mut ba ym don tang ïa ban pyrsad ïa ki, lada ban kaweh ïa ki, ïa katu ka ding ba kan meh. Hynrei ka dei tang ka kynmaw kaba shu pynshih da ki ka lyer ka awan. Namar ba ka long kum ka kynja. Ki pynwan na ka rukom kaba dei lah ban leh ïa kata. Te kine ki long kiba ngi ïohi ba u Thomas Jones u ïarap ïa ki Khasi ïa kata ka bynta. Hooid ki dang don sa kiwei pat ki jingtrei kaba u hikai Khasi hynrei ngan peit tang ïa kine mynta. Te haba pynshong ïa kine ki kam kiba radbah kiba u Thomas Jones u la leh, ngi ïohi ba u la rynda pynjli ban pynkiew ïa ka ïoh ka kot hapdeng ki Khasi watla ki por. Ki nongsynshar dohnud ki leh donbor ha ka khaii ka pateng pynban ki jinghikai jong u kim shym la long leh. Ki mat kiba u la prat, ïaid ong tyngkren bad ki sahtah haduh mynta mynta. Ban ïohi shynna ïa ka mynsiem ai kduk ba dap jingkitkhlieh jong u Reverend Thomas Jones na ka bynta ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot. Nangta te kan ki nongrim kumno u Reverend Thomas Jones u la noh synñiang. Ïa la u synñiang u ban dei ban kyntiew ïa ka pyrthei ka. Te ki nongrim balei ki kai ki Khasi kumto kum nga la ong shuh. Te ki khyndiat snem kiba u Reverend Thomas Jones u la trei bad ki Khasi ki la long da shisha ki jingkyrkhu kiba khraw ïa ka jaitbynriew. Haba u im hapdeng ki Khasi u ïohi ïa ka jingma kaba khraw ïa ka jaitbynriew Khasi. Ki don ka 300 mariang kaba U Blei u la kyrkhu. Ki don ka sap ka phong ban trei kum kiwei pat ki jaitbynriew. Ki don ka jingshemphang kumba kiwei ki shemphang. Hynrei kim kot por pat kumba kiwei ki sngewthuh. Dei hangne ba ka jingduk, ka jingkyrduh, ka beh khong na ki ri jong ki, ka la duh ba ki sahdien ha ki lyngba. Te ka jingsahdien ka pynlong ïa kiwei ki jaitbynriew ban shim kabu ïa ka jingsahdien jong ngi. Ki dohnud, ki thombor, wat haduh u bud ban khyndap beiñ ïa ka jaitbynriew Khasi. Wat ki kharshila, ki shlur ban shalai da ki bud sianti jong ki. Kumta kine harum ki long ki nongrim ba skhem kiba u Reverend Thomas Jones u noh her ïa la u synñiang u bynhei hapdeng ka jaitbynriew Khasi. Kaba nyngkong ka nongrim ka long Ka jinghikai u Reverend Thomas Jones ïa ki Khasi ban pyndonkam ïa ka Quran haba tang nangta ka long ka ïarap ïa ki Khasi ban ym bam ruh ïa ka spah mariang kaba U Blei u la ai. Phi, ka rukom trei ki Khasi kumba la ong shakhmat ka long kaba lut. Ka ktah kaba dei ka bor met. Ka jingïohi u Reverend Thomas Jones ka pynpan lut ïa u. Namar lada ka long kumne, ka pateng kaba kit kan ïoh pateng ïa ka ri shyiap bad dyrkhong. U hikai ki ba kin pyndonkam da ka Quran. Ban tal lyntang khnang ba kan ym long kaba lut. Namar balei lada tal lyntang na uwei u dieng uba katne uba lah ban ïoh 10 tylli ki lyntang lada leh ka Quran. Ym shuh kumba la shu wai lane stad da ka wai kaba ngin ïoh tang shi diar ki lyntang. Hangne ngi ïohi ba kane ka ïarap ïa ki Khasi ka jong ngi ban pynstet ïa ka rukom treikam bad kan pynrang ïa ki ban trei smat. Haba smat ba sting ka kyntiew ïa ka ïoh ka kot bad kin ym long mraw ha ka jingmut. U kwah ba kane ka spah mariang kan neh bad kan sah pateng la pateng. Ha kaba ki briew kin ïoh pateng ïa ki khyndew, ka shyiap kaba sboh, ki um ki wah kiba shngiam bad ka lher kaba khuid ban ring mynsiem. U Reverend Thomas Jones kum u propagator of environmental preservation, u ong Doctor Yaithan Nongri. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.